Kaseng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization Eastern Zone Ribhoi District menta kasingi ka laipo tarik unailar arhacar arpoar kalalik banbu ika dorkas hau SDO ka MEECL umiam halor ka jing bombiang ka jing yo boarding ka batikna ka jing telot ka lain ka jing lip light ka bakha hakathain umroy bhoirembong umpawin kerdem maulasnai thatrang baturso hapo ka jingilam u presiden usamla Wilstar Stun Bodo Assistant Secretary Samla Riwastar Shadam Badru Lasenran lang do Legal Advisor Secretary Hito Central Body Uba Shania S Nongrum. Ngi na kalang jongka Hito ngiwan hakanika Janmit banwan na kenduk SDO alor ka jing bom biang na ka borlat ka light electric apo jongka than bat ka dong bangi ngisa ka Eastern Ribhoi kumta nakalyang jungi ngiwan ban bu ya ka dorkas bat ban yo ban pen I bat persngo I halor ka jing duna ka jing lip light ka bakha ka jing red jong kalat bat shu dan du dai jong ki transformer ki bombiang bombet shu ka kumta nakalyang jungi kum ka seng ngiwan hakanika banyak kendu ya I SDO bat nakalyang jong iru osoy ban ong ban ai kublay I ba ila kubur ban yarap lem ban bet pendiang ban pech kat kabor ba idon bat kumju ru kerpat sigibor ki bahalor bakin sngo bakin syem lang ikanika benta ban yarap lem yangi hakite gi than ba ki dong ki bangi sa nadu naka umroy bhorembong ki umpawen bat ter syakmat bat shu ru kajing ke ba ning ya kendu kalong hakalyang jong ka business mentang la penyat bon ka di bor elektrik bat kumju ru ha bede bagi kena skol ngi mesngi gilek bela bat menmet ki kena skol ki sedang ya kaban pule ki kot ki jungki te kumta ngi kerpat syak pi baro ki badai pech phang jong kani ba pen sngobha ban syem ya ki jingket klik bat syem khia ha ka bede bat kani ka dorkas ke bangi wan bu